Shubor nakaslem jong Nong Hima. Uwei ubrio ubadang arpu arsnam Jakarta na Uttar Pradesh ula syakam no hasurat Gujarat halor kejing no donkti ban cyber blackmail kabala penong yakawai ke Samla na mau kerwat Southwest Khasi District ban Dkhat jubor yala ke Jingim ha ubna yayom. Kani kejing syakam kalong hadian kejing ai jing ujor da ke Samla bala penhun nongrum keba na ke shnong mau kerwat kabala pentip Syaki Pulit baka para jongka kala Dkhat yala ke Jingim dak bastian pasi Dkhat khnai tarik yayong arajar arpu hendriu hakapor kumba hendriu beje jalmiet hadian bakala yo pedang ye kejing berngam bersit balai paujan ya uni ubriu lakam no daki Pulit ke Southwest Khasi Hills bar udai ubelatip kerteng kum usachin nishan ubadai unong shong shnong ka bidhur Ambedkar Nagar ha Uttar Pradesh. Kadkum ke ejahar la keno boni ubriu ula yo ya kadur bat kidur khi jong kani ka thei Samla bat berngam ban pen sapryang yaki hapo WhatsApp bat Instagram ladakam ai ya ke e ka bau dawa halor ke jing ujor ki Pulit ka mau kerwat women police station kila register ka case hapo ki kendon jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita bat ka IT Act bat sedang penlong ya ke jing tokin haba but dia ni ki sakhi satar digital Layalam ya kekinhuan tokin Shah Surat District hakaba kekinhuan ki Pulit na Southwest Khasi Hills da kejingarap ki Pulit ke Thanat Palasiya ha Gujarat kila yokam ni uni ubriu ha ka ar pulai tarik menta ubnai ha kapor kumba archteng janmien ya uni ubriu layalam tian bishar hakmat ke ying bishar judicial magistrate first class bat ke ying bishar kala aya ke bor ya ki Pulit bekin wan yalam ya u shamau kerwan ha ke kerwa bala pelat ha ke sngi ublei u superintendent of police ke Southwest Khasi Hills District Ulakin tu ki pat ba khamtam ki Samla ban kilanot jong ki kam sha pendik lingba ki kor online bakim dei ban shusngap lene le ki kam ki balong palat liam ki Pulit ki la banjur ba ki cyber blackmail sextortion bat ki jing perngam ban pen sapryang ki dur ni ki dur khi shimat ki kam bomman ba shir khai bha bat ba ka an kan le nak bating e persha ki badan kti ki Pulit ke district ke lakirpa de kinu ki bama de kum kini ki jing sha pendik bakin wa de ki jing harap ba mador lingba ki helpline kentop ke emergency police number iwe cybercrime helpline iwe khandai linot women helpline iwe pra iwe bat kiwe ke jing toket ya kani ka case kadang ya shakman haka khat khandai tarik u April arajar arpun riu ngiyo ka FIR ne ikong bala penhun nongrum ibadai ibasa makarwan ba kadon ka jingja wasungsi ba i parajong i shimi ka jingi melade i commit suicide takaba sedin hidaka jan hakam rajong i kata ka jingja de hakapor ndriu steng menmit and kadaw bay patay bali bay ay kani ka FIR kadai na kadaw ba ini victim ilayo siyo pangiong ka blackmail ka kacing pen tieng pat kacing pen pen mai i ba lada im keren bat uniu accuse uniu suspect tu uni un pen pen sapryang gidur kiba long private ba jong ini victim naka WhatsApp pat naka Instagram the merchant nyo ay kani ka FIR nila register yung kani ka case kani ka Makurwat Women Police Station case number 4 2026 haki section ki ba pair ki ba yaday bat ka voyeurism ki ba day bat ka voyeurism kamot kum ki priyo ki ba karukom ba fiction dur you know kamtam ki kintay haki chaka ki ba long yaki mangi ong ki private photos ki ba day personal ba haki chaka na la bandai digital ro kamot naka diang ka phone ne yo i kino bangi ong offline ro ba fendi i yaki ba kliang jan ba bagi long ba kiptip mono badon nang ta fi oban chondo diki ta kita ki section bat ka IDA ka ro ngila yulang hangi bat ka abetment to suicide ba la pen force ini victim ban commit suicide ke investigation ka sedang anak kapor mengilai ke investigation ngipet bahai ka phone ni salap ba udon uniu suspect ubala pha kita ki ba upha kita ki dur bo record ki balong private ba ki dur ba ison ni victim ba ipha yu nang ta penting ni i wang ba dalada film keren bat nga lada film continue hi ba fin ya keren bai bat nga on ya full bai bat nga
dengan pensaprian gini borok kidur ki video syaki bahiyang bahasam jongfi. Then labun ki voice message ro bawpha nang ta ka normal message ro bawpha. Tingin da yo bha ban tri suni ubreu ngilap ba ude upasa kata ka shnong ka bagi om ka Ambedkar Nagar ka dina UP te tangba utrai pada hajan Surat hajan Gujarat. Tingin da la confirm ba ya ka location jomu tingi yo apan pha ka team nang ni Pulit investigating officer Inspector JP Lakyang but Inspector Kamal Thapa but armud ki staff ki alej Surat Gujarat hak arpo artarik tenang tu pat la ka jingarap jongka jong USP jongka Surat nang ta pat ka Palsana Police Station hai ba kanika jurisdiction ba kaya sa uniu accuse ta ka shnong kerteng ka Palsana ni layo apan kem uniu suspect kerteng Sachin Nishan ubari arpo arsnem nang ta hakmat jongi hakmat ka team ula plahi budi mu bale ka phone jung urung ilayo ban mangi man sis te baro ka to bopha ka download ta ka phone te ilayo apa daya bangi ka transit remand naka code apo Surat nyo ban wan lam yu menta ka singi te menta ka singi pada ilayo ban produce yu code nang ta ngin sapan police custody pada ban toket bah syuk ba meno ring kumno upoy kendo bad ini victim nang ta you know de yo la share syuk ki bro tingi nak liang ka police kamtam nak liang ka office jong ka superintendent of police jong ka makurwat ni kwa ban kentu ya baro ki paj ba angni kamtam ki Samla ki ba yo makiro menta ki ngat kum gini ki case bangi ong ki online harassment yo dan mono ba pendik ba pensmit iki neka blackmail neka jeng penting bangi ong ka cyber intimidation ya kadai gano ka private bangi ong kepada personal photograph neka video jongki te mende ban skapjar mende ban chuset kod ala di ne mende ban shim hadu kata kaput ban ong ban shim gajing imlajong te ngi kwa namari video ban sutho ba kini ki offense ban blackmail kadai ka ba long serious ba ka offense and ka punishment ro ka ba e ba ka ain thamai te ngi kwa if ban wan chakmat pentip yangi nakaliang ka district nakaliang ki police ngi kroy be ban yarap yafi nang tangin pekat bala kumno ba kitu ki video na ki photo ba kinom sapriang shuno ro whether online ne whether offline ro ki buon ha kini ki police assistance kini ki helpline numbers kum jonga police ka 112 jonga cyber ka 1930 nak benta barok ki kinthei ka women helpline ka 181 ka district police control room jongi ro ka phone number ka dom la ka jong 8415886486 Gidon so ka mental ke helpline ro lata fisngo ba femla shu ban set ala de fi tieng ban lech ki bahing basem so ba call ha ka mental ke helpline ka bade 14410 ne jong ka district ro gidon la ka jong ka district mental health helpline number ka bade 9612889267 so ba pentip ini nang tangin lekat bala nak liang police mangin yarap fi tang kita hi kentin kulish mon